Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni na kwasi ka channel sing bahal subscribe na menta. Khaddu khadwai hapendim tedong ka sarkar MDA tu hakmat jongki MLA jong keseng VPP. Ka Voice of the People Party VPP ka ai ke jingi ro yaw song knor jong kador bat hau an jong ke Meghalaya bat ya ke sarkar MDA tu ka balelam khmat da keseng National People Party NPP. Namar ba khaddu khadwai kilas ngau thu ba ke Meghalaya kam dei ke jala ke bekren Hindi. Ka jing manjur jongki ban bu yaw du basia laneu tau nong translator hador ba thau an hagas ngi baulat unkren kadai ke jing penskem ya ke nong rim bat ke jing dawa jong ka seng VPP la ban pen kan ma hang ni ba hagasin shong dor bar mang tengka has nem arajar artulai u shong knor bat ke sarkar jala kila sudah rabjot bat pen bor ya ki pat ba jong ka jala Meghalaya ban sngap ya ke jing kren jong ulat hagatin ka ba kim sngau thu ka ba om dai ru ka tin ka bal i thu lani official language jong ka jala ka Voice of the People Party VPP ka ai ke jing khublai ya ke jing slur bat ka nong rim baskem jong ki MLA jong ka seng halor ke ne ka kam bat ka ai ya ke jing ker khu ka do ya ki ha ke jing persang jong ki ban chakri om tang yi ki pat ba jong ki constituency jong ki handai ru ya ki jala baro hi ka wai kan thup ya ki constituency jong ki to ki MLA ki badon ha ka liang sanchar ong shu ke kerwo naw nong ai tin jong ka seng VPP u Dr. Bat skem marbo